Hak jing persang ke sorkar jela banwan ra akilat kelinti ban penbahas syushu yaki hospital sorkar hak jela hak absan tri kulalum kot arjar persan ke menteri badai pe yakatan ke koi kakia ke Dr. Mizil Amprin Lingdo kala pentip bak Shillong Medical College sen kan sa urlong handong ba Shillong lengba ka Ganesh Das Hospital. Habakran sikilat pthai kubor ka Dr. Amprin kala ajing ro ya ka Ganesh Das Hospital kum ka wei ni ki jaka ajing sumar ka patbet tam ha ka jela bat ka ongru ba ka National Medical Commission NMC House Nam Arjar nyo kala penpau ba ka tei ka Medical College kande ka wei ni ki jaka puli ban pentebet jana ya ki doktor hakikardan ba per kumban syukudo ba mensua kala don ba ka jingekran bante ya kani ka jaka puli doktor haki benta ka Sauli New Shillong Township Henry menta la penduk no ya ka jingkumu no mar ka jingyo jaka ka ba sau pu ar ekar ha Ganesh Das Hospital nalor ka jingdon lupa ki jingtai bat ki ban sate shushu na ka benta ban penya syakmat ya ka college menta bala dep penyang ya kani ke hospital pila yui ya ki jaka mene pet ilam yu pat ba piong hai kata ke medical college hang ni kan kedai kata ke medical college bon ki kritik chungi ki nong shano pi ki shu ya kren ngan ong ya pi 110% kan salong bat kan urlong bat ngin sawan lam shen ya i honorable chief minister ru tang kawai ka certificate nga IFE ka Ganesh Das kalalong ka batbit tam na ki hospital baro ngin sa sedang bantrin ya ki doktor lajong haki jing pentebit ki baper ka NMC lele kalaong na duar hajar nyaw kane ka medical college kan deiru ka college for further studies na kabenta ki doktor specialization what mudur ba kane baro kasuday tang kajingkret ngin penurlong bat kan salo ngilayo i shibon ki jingkeno nre ngin tre shitom bat ngin ai ya ka facility ka ba kat bala ban penbet ngalele ngal trang ban yu i baki doktor ki badai ki nong meghalia ki batrai shano ha kane gari India one thai shay one bangi don kam kum kajat penriu ya kajing syakri ke jongpi one what ong ba ka Meghalaya ka sa din ngi klem sa din man ong lay ki treachery case kum kini labit lapyang tang ba ka sarkar kamla man shim ya kata kaburom shaladi kaburom college kini ki doktor kini kinos kini kinong tray kan mentoyu ngin ayeki ya ka building ya ka infrastructure ladak kan mensim jong ki bantray kam Kumut kalong jing pen kre jong kan Ganesh Das Hospital kan deiru kum si benta ka jing pen kre nam ta ka Medical College 110% lada pimla bandon ya kani ke hospital ke NMC kanum IAP ya ka permission kanum pas ya ka permission bat nginum la ruban pos ni nrei kumba piyo i menela kadaw hapi pen ilami ki pat ba kini ki jaka ki bakan wan kata ka building kan wan kani ka building kan wan katu ka building ngin sawan biang ba CM kumbakat no ekari kedon kani ka jaka South Pulai Point South Pulai 0.15 acres kaladai ka village lahyak kat kasnong pindalet ki hospital sa Belor kalongkom no let ki hospital sa Delhi kalongkom no acres and acres Meghalaya is second to none U Dr. W. Sutanga, Joint Director ka Directorate of Health Services MI Ulong baya ka jingtmu banwanra ya ka Shillong Medical College hak jaka baladan lepa ka jingtai ne ka existing infrastructure lapens ngau nadu snam arjar arpo hak jelang ke medical super attendance ka balong hamara di Shillong ulapan pau ya ka jingkerman baka National Medical Commission kan saaya ka no objection certificate NOC ban sedang ya ka Medical College mentau snam namar ya ka application baka jingsiru ladap ha sa ka commission kani ka konsep kalaya ito do arajar arpo ti ya kani konsep kasu ne sa pentu tat hau hanril terik benai ma arajar arpulai hangta hapo Marriott Hotel ngidon kata ka medical superintendent mit kasin ka meningkong kadon kata ka meeting jong ki medical superintendent kadai hakata kasni ka ba Sir Ram Kumar badi secretary health jungi Sir Dr. Joram Beda badi commissioner secretary Sir Sampat Kumar badi principal secretary ya kata kasni
khot yaki baro lai ngot sơ ngakwa ban yakendu yapi personally tang ai pori ngatang samini dan hantang ai ki kata ka konsep note ka balai ngimla man sedang kata ka medical college ha ka existing infrastructure la dep kata ka smi ti sir Sampat Kumar i khot i DHS yang form no ya ka committee balai bangimle nakani ka konsep balai ngin suliwat jaka shawe sedang naga batumai balai ngimle ha ka existing infrastructure tinadu kata ka kanru tri kunai march arajar arpulai dan ni kata tu ka janmit i madam DHS i form no ya kata ka committee kumno bangin sedang ya kata ka medical college ti pilayo i himne habang yawan amne po ganesdas pilayo i haba kani ka department gaini but pediatrics kala long kata ka palai ha no kata bangin sedang no ya kata ka medical college au belai April kan sadon kata ka inspection na ka NMC ngayon kata ka National Medical Commission let's say kin ai ka tarik ini kin ai ka yu ba kin one inspect na maria ka application form na benta ka ni ka medical college ni la de ha ya ka fees ni la de ha sa ka NMC ya benta ka shong stang ha ka NMC bakan one inspect ka ni bakan ai ngi kata ka NOC ti la dangi yo ya kata ka NOC na ka NMC kan iba benta usnem hi arai milala ban yo ban sedang ya ka ni ka medical college kani ka caka ni po pasture hill ka dan hadu saupu ar point khatsan eka ka dan ti saupu ar eka min peni ba kelahe lah ka ni kelalong kenja mini city ti dekat jingwan jeng madam emperin menehang niru ngila de patai ba kita ki UPD kompleks kita ki UT kata ka adjacent hospital ka bangin dan kum kita ki ortho ki medicine ki surgery ki ENT ki eye department tingin persang ban pendek ngut atau sansnem ki leksi ladangi la ban pendek kita baru leksi kata ka kani ka jaga po pasture hill kan long ka full fledged medical college kan urlong lut nak jing support lang jong baru ki doctors jong baru ki badan hakate ki ba hapo ka cabinet amin ki minister jongi baru ila dangi trailang kan urlong be tinggal kermen ba ya kani ka Shillong Medical College kan urlong kani ka Shillong Medical College kan dei be jong ka state government Hukum ki juduna ni re badan mentawan ham ban kot se ka medical college ki juduna ki babon hi namar kani kam de kata ka greenfield project ki ong kani de ka brownfield project ha ka ba ni pendon kam be dik existing ti leksi ha kini ki shisnem asnem laisnem ngindon hi ita ijing duna nre ka NMC kam kwa ban yu ba bandon kata ka bin kwa bandon ita is standard be ba pide bandon ita I hall ban kai ka lab ante po pasture institute ka de ban biang ti mentai baru kita hi ngila sedang ka kam pilai pinipes te po pasture institute ate ka animal house ngila sedang balik renovation ban permi kita ki class ki theater halls kita baru ngila sedang mentah Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya